Kohimen kopera beid hautrai Jesu Christ. Hagini gisni ngidak puson syapanga jingikai jong Jesu syapanga jingwai no iaka perte but ke jingkut jong perte but syapanga jingjia bashirke kabala banjia hakata ka por jong jingjot but ke jingkut no iaka perte but ngidang yus ngoro naka kitab jimpen pau ia ke jingyoi pau jangu ia anis bakoid. But news no syapanga jingjot jangu bamen jangu ksui ke jingya jangu kun uble but ke jimmi pat jangu Jesu. Larangi paid binia ia ke jimpule na ke kitab kabangilayo kitab jimpen pau kabangilayos ngo mendakasni ka kadau syangi syapanga jimmi pat jangu Chris. Ka jimmi pat kalong ka por jong ka jimpen ti mai kalong ka por jong ka jimpen kui bad bauro ki bakongo ya utrai kinyo mad ya ka bor jong ka jimmi pat but ngila yusngo badu u Jesu u kono bale ula pindu no ya ka bor jong ya jikor bad ne ya umrat kalau ya uksui ya ubamen ngikot bon ngikerteng ya u Jesu ula penjat ula pindu bor lembaga jingia baga jimmi pat nanda ngiyusngoro iyaka ketin ka bang ngiyusngo baro ki belayap nagabenda u Chris baro ki ba kongu ya Jesu but ki belayang saki nagabenda u Chris but mano bade kita kilongi matter ki matter kiyo ningkong ia ke jingkerku jongga jimmi pa jongu Chris namar bale kilayai lemba ka jing kaju ka jingsha shitam kabau Jesu ulayai lemba ka jingshaya makiru kilayap kumbala yap Jesu nagabinda ka jingi yau Chris nagabinda banyang saki yau Chris but dem ki matter kinio ningkong ya ka jingkerko ya ka jinga jonga jimmi pa jongu Chris namar kilayo jingpin kuit lemba ka jingsha shitam habala le bein yaki habala penyap yaki kalalong ka jingpin kuit yaki na baru ki pop barit beria jongki ka jingsha shitam kalong ka por jonga jingpin kuit ya ka mensiam namar mallaki jingsha shitam jongi mallaki jimpang jongi kalaban kerlalong ka por jonga jimpin kuit bat ka jimpin kantang yangi ladang yaiti ya kitabaro shaka jingsha shitam jongu Jesu shaka hokka sort jonga jingsha shitam jongu Chris bat pediang iya ka bor jonga jimmi pad haka jingim jongi te habalong konta ki matter kilong ki ba jok ningko namar kila pediang ia ka jingsha shitam da ka basngutu shai ka dar bade nagabinda u Chris baki shashitam nagabinda ga jinge baki shashitam nandang yus no bad lemba ga jimmi pa jungu Chris ula pendu no ia ka bor jungu ksui ula bread no ia usha duriao nagabinda shi hajar snem u Augustine bakuidu on ia ka ne ka shi hajar snem kalonga daka shin jonga jingdon jonga balang ka jingim jongi ha ka balang but kadbang idang im ha ka balang ka don ga bor jong ka ne ka jingmi pa jongu Chris habang idon ha po ka balang ngidang yom mad ye ka bor jonga jingmi pa jongu Chris but ha ka ju ka por ngidang yo jimpin koid naga daga daw ka nius ngoro syapang ka kod ba im bad gumjuru nagabinda ke jimbishar kadu nius ngoro shaga shapanga jimpin koi hakini ke Sheikh Hajar snem kabamde Sheikh Hajar snem kumbang nius ngo henry kane kalonka por hatat hadu utrai unsovan ban bishar ye ke bayim bat ke bayya to amde tanga Sheikh Hajar snem lada de Sheikh Hajar snem kadeven kutna henry ngila yait minda
hajar snem kata kamut kala kranchai ka dar kane kalong ka dakashe khadu ka jingwan pa ar jangu Chris kadbang idang don hakabalang kaya kaban sejia utrai ula penkuid ia ka perte ula penkuid ia ka perte na ubaman baru ubaman don bor satia minda namar iau utrai ula bredno shaka pungding Barkunjuru ya baro kibam kongo iaka jingi kai jungu jisu kibam treben yain hapo kabalang kiba im hakabalang kibam treben penkuid yala de na kane ka pop ba ki jingdo na jungi makiru ki haben poino shakane ka pungding nakata ka daw ka karan shay ka dar shapanga kot bayim ni haben iyo kerteng haka kot bayim ban yo ke kerteng haka kot ba im ngide ben im baru Chris ngide ben im da ka bor jonga jimi pa jongo Chris naga daga daw ngide ben lombari bane naga daga daw ngide ben snut mai barabor ngide ben penti mai barabor ya ka jinglong jonga jim penti mai mensiam naki posha ki por lemba ka tin jongu lemba ka jingkongu ya ubale lemba ka jingkongu ya kabala lemba ka jingim bat ka sakramen kapelong yangi ki kun jonga Jerusalem batimai kalonga jongi namarba ujisu ulabu hakama jongi ya ka Jerusalem badonga jingi bi jongu Chris ya ka jingjob jongu Chris halruk soy halru bamai Minda ladangi lay pai shau bamen da ka ba ino ia ka bor but ke jingi bi jong ke jinmi pa jongu Chris ngin kongu ia uksui banya ujisu but ngidawa ayu ngidawa ya ka pungding tinaga daw ko himmen ko para haba ujisu ulakren haka gospel shapanga ding dim bor but ke we pat ke ding kalong ka dakashin de kabami ia Islam atimai kalonga dakashin jonga jimmi pa kalonga dakashin jonga jingim batimai kalonga dakashin jonga ayam batimai ngi baru ki kristan ngi im hakene ka ayam batimai nama nadu ka por la kaya ujisu hadu ka por ujisu la kiu shabeneng ngila kirlalong ki kun ki batimai bangi kirlalong ki dakot jonga Jerusalem batimai But ladangi im hakane ke jinglong dakot jonga Jerusalem batimai uksui ya ubaman umlaban ktayangi umlaban pensioniu yangi namar uladu bor hakamatu Jesu ngilong ki kun jonga jingcha bad ban penne shushu yangi ban penskem shushu yangi hakane ke jinglong Jesu ong kakatin ka ba ukren kalong ka ba ay jingim yangi namar kakatin jongu kam jukutna kakatin kan yaine junong kakatin kalong ka bor na kabinda jongi onde kakatin briu henre kakatin jongu balay but ngidon kamban id yakane kakatin ngihaben id habang yusngo naga kitab jimpan pau kadang ay jingim batimay yangi ke Jerusalem batimai kalonga sorba jonga bening kalonga sor jonga bening kalonga sor hakabang yamad ya uble ya Jesu tongin ang penkuid ya lade da kabang eskem ya kaktin tongin id ya kaktin uble tongin pendimai ya jingim jongi daga bor kabawan na kaktin uble kalam artatin kalam ngait beach yano kakatin kadang ay jingim yangi kakatin kalong ka jingim ngimdon kam ye ka jimbatai start jong ge brio kiba omle kumne kumwei pa henre kakatin kabadon ka jingshai kakatin kabalong ka jingim kan penim ianga badiapi banyaine badu Jesu tongin duwai nagabinda kanega jingaye hagane ki ukrish bakuit namar ngi baro ngilong ki kun jongo play bangin long ki kun ki ba im ya gane ga jingim ka batimai balong ki rikui ki mater bat ki rikui ki long shibinda hakabalang Jesu be it karku kardo yangi pen slide yangi ba lemba ka tin jame lemba ka jimmi pa jame pen kuid yangi
penduno ya ka bor jong bamen uksuit ukre ba pinvit yang ihaki gasem chani baba robor ngin long ki kon jong balang pangin im ha ka balang pangin kijit iya ka jinga e jong balang bendup yada nabaro ki jing suniu saudong chani en ya ro ya utrai Jesus Christ